Jingi unong hikai 6 kilometer sa school man kasngi hadu arpos nam lenter. Jupep watang kawai kasngi ne boy kham haden. Hakasnong paden jat tumuri kabasngan hamala puram Kerala. We unong hikai jingken ubakerteng Abdul Malik ula klalong kadak jong kajing IT load kabaklam sange. Haka arta kabas saupu arsnem syam latip u tang namar kajing penbet yaki equation. Reina kabanta kajing hikai kabadon bor kabau malakasngi. Kawai kajing minot kajing pentemai bat kajing IT load ha kajing pule. Kajing itu khana jong Malik kala ban sawa kum ka kabami na kaplem. Ndre kalong kabasisab ha. Manlaka step ringkat bat kikot kijing bamsngi bat kijan balabub ha ka plastik. Umalik uyait lingba ya kawa kadalundi bat ujingi lingba ya ka ban poi sa school. Karukom jong kalong kapapher ndre lakhaya na kajing don kam lapan wan doro ya na kamin sim kabaklem sange bat kadonut kabakhi na kabantaki khna school jong ka school Muslim Lower Primary ha ka hikai kadon tang iway 0.1 kilometer na kayeng jong Ndre namar kawa kabaling shop ya kalinti jong bat kajing bomdon jingking kabadon hajan ban poi seketika school daka surok kadon kami kajing lek kabajenjar kabajingai hadu khatar kilometer hadu sisnam Malik ula syem ya kane kalinti kabashitom ula ya 1 kilometer saja kayeng bos ula kembun teliki bos bat bun sin ula ap ikipor bajingai kajing lek jingwan kala simpor palat lai kenta kala penlot ya hakamet bat ula ino tang kniat kajaka na kabenta ke pan barok kila hakas nam kan kendai spa kendai pusau haba uwei uprano hikai ula ai jingmut ya ke kabaslur panchingi sya siliang da kabas ngotenat ya kajinglong kabasuk bat kabatrai kamha jong kajingmut jong Malik ula persang ya ka kata ka klip mat kalong kajing stang jong kerkom kabaman kasngi kabadang yai beteng hadu kine kisngi la pendap da katiuk tayar ban kersan bat kapla plastik ban pensa ikitiar jong kibar khiang Malik ujingi lembai ki bajur Islam bat kijingi kendo bat kipseng bat kitnating ki batu ha ka por Islam kane kajing lek ka basitang kenta wala kalong ka bae andai kalong tang si benta na kapor ka bola penlut sisin ban lejing lek da ka surok ngalayu iye kipseng bat kidokha ha ka andai kim don jingma ong Malik da ka bajam nun wat ki monsun ki basir khaitam kem syamla khanglat yanga ngalong unong jingi ubaklan kajing slor bat kajing kot jing muat ka bajam jong kapan pawe kajing sngo bajeliu jong ka kamram kabu sngo syapang ki khna school jong Ndre Malik dei tang unong hikai ubajingi udei unong hikai ubayalam da ka nuksa kajing le jingi jong sya school kala kalalong ka bakhampalan bane ka ba ule jingleng kadai kajing hikai ka ba manla kasngi haka jingla ban sya bat kajing kit khle jong hikai ro da ka ba shim khiai kajing jingi haki khna school jong khamtam haki ba pule haki kadan ki ba kham he uyo iye ka kajing tebet ka ba kongsan haka jing nalor kajing pule uaye kajing long jong kajing long rente kajing bot por bat kajing snotho ya kamariang penlong i kajing pen khojwa bat pen slori ki khna school jong ya kajing burom ya kame mariang karukom kabarit mensem bat kajing IT load jong kabaklem artatin kala kring ya kajing mot jong kibriu sabar kasnong jong weu briu balesin na London sisen ula ice ngom hai ya kaling tong dokha ka ba heb ha da kajing kermen ban pensuk ya kajing le jingwan jong ndai kaling tong dokha ka ba he kalapau bakamla ban trekam kumtau Malik ula IT ya ka shawei ubala ban pendon kam ya ka kajing le jingi ka khamsuk ya nga ular khi kajing le lengbai ka wa Malik man kasngi kalakalalong ka benta jong ka khanatang jong ka thain ula putpor hadu kata bagi nong snong kibu ya ki watch jong master ula poi kaladai ka por shipho beje menta kila ong ki khna school jong ki ba khot i je da utiu master ki khuble ya da ka jing burom
bat ka jing sngongu wat hapreng ka jing shai ba jing itho u Abdul Malik udang long ubarit mensim ngamdon ki jing angnot ki ba he ulaong ngakwa tangban poi ha school hakapor ka babiang bat banwan phai silaying klem da pelut por kathong jonga kalong banlong kanuksa ka babha yagi khna school jonga kat bangatip ki i janga bat kata kalapiang kajing im jong Malik kalong kajing penkan mau ka bajeliu bagi riu slur basisha punsin ki im hapreng jongi da ka basngap jar ka bayai beteng bat ka baslur banle ya ka badon kam banle kajing le jung u sesilang wa kalong ka bakham palat ban ya kajing le jingi kalong kajing pensisha ya ka bor jong kajing tmu ha ka perthei ka bau juwat ya kilinti lingkon kajing ithu khana jung Abdul Malik ka hikayengi bateng teng kalenti ka bakham jingai ka bala sim da ka donot pat kajing tmu kala ban yalam se ki jaka ki badon jing mutam